Ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. This is Neo. Listen, I have some amazing news. I will be performing in India for the very first time. My maiden performance will be at the Cherry Blossom Festival, November 18th in Shillong. I expect to see you there. Go get your tickets right now. Roxy Tickets. Go get them. Kuwei nagathong banyada kerpang yaki sim kebet blok hot haga ketin nongwei ki amur falcon badru ban kintiu yakathan kuwei nagajaka jungok kai perthei Katerso Valley Wildlife Protection Society kelapli perda yakatamasa amur falcon kaba arsngi ha kabalas dang hamadan terso haribhoi district yakani kata masa lawan pelipat ba dauba AL Hek ubedai Menteri Sorkar badai pet yakatnat Veterinary and Animal Husbandry kumu kongsan bad uba ransam sutengah kumu sembut kongsan lasa kilang ru hakani kesngi daki orang ba ki bekershan yakani ka society kumban penken mau kini kisim amur falcon kidi kisim ki bawa nadu Siberia na South Africa Chisien Chisnam shua kapor ban ot yu kuba bat kin salit phai biang shaktegari hadin bladep ban lum ban lang ya kuba Imdi bu penbori no inoru riban khangi ga mon ban lai no juno kam dega ka kam ga besuk ini bani trelang bat ka imlang ga salang ba shrong ga thau ini bani trelang bat ka sarkar na ga bantam warra ya ka yo ga kot ka jimbun toy ya ka imlang ga salang ga jongi tigre bur sngul thu ya ka ei ga kam ga bangingi tre na ka daw lo dangi su thu ya ka ei ga bangingi tre ga kam ngi tre kumadan mene dengan lai kendo ya ka ne ga yai Christian society ya ke society hoi to gelas skwa abs dangi ke kam ke dangdon ke jenge ang neng tai lai ke kenu ye kong yoi ba gala oi ki be de long kumi wan sigi ke jenge mang pi ye kendo na ke mata pi bat ke tiu ya ke ne kam ke jong pi ong ban le ya rau sing processing ban process you sing nang ta ban sna ga wai no sing using misna wai le la de lupa medicinal values irap dang ye pi ke tre lang berkara ka pi kumno bat getiu ya kani ke tourism lingba jong kani ka bagin sadon kani ka selling point ke jongi dengan mata bagin kring ya ki nong jungok kai puthei nak barok ko ke ri ke puthei kinwan men yu i ban mon pet ban saki ya ki jingwan yu kita ki sim ha kani ke jaka tiki sultan si bon bahaba barok ngikren ya ke tourism kumalong menne ki samla ki blakren bag mentala bon bagi kena jongi ke beladang la start Nrei ki bampadang mo start ki bun ba nrei ki myo kam yo jam ka jinge ban yo kam yo jam ka dei ka bag ni bagi syong ka shuki nga syong ka shuki mentang la ya life postem lalu MLA mentang la adep arson stem ka silver jubilee mentang la continue shi ka life postem kum ka jelo MLA ka jonga kat no ka jinge jongi brio ka jongi ka bam ngila per syang ban ai kam na du ki dang stem ki bang lalong elected representative Nrei kadang man mi kapor nang bon giding ba gidang wat kam wat jam kadang mi kapor nang bon gidang wat kam wat jam ki bon ki bandang ki bastard ki net chano ken gini chano ken fai ka kam sarkar along completed saturated lalong lakot ka kam sarkar lalong saturated mendastang mungkin create ialah ka jong ka read but create employment self employment dah bagi ai ki kam pair kum ke tourism kum mentang skipi ai ni memorandum dah banta ki bridging ri idan ki board ki scheme ha fishery department ki badon lembaga loan system ki badon namta subsidy ki badon namta grant namta don ki we ki beda ki pikran kan ki ni ki
fishery superintendent hang ni ki fishery officer hang ni hila abade kendo ki la da pitot gedo do jike la da maki kimla ban ai ki jing bersai ngi dan mangi ngidan hang te pokok office jungi secretariat Sobha ban wan ngin batai pi chano pin le ngin pen puon ngin pen kren ban no gupda teter ya ki jin kam ko jong pi ban kentiu ya ka yo ka kot ha ka ye ke sem ko jong pi ka imlang ka salang de manu undung ru ki batip ha ya ka ni ke jingwan ju ki sem na sa keleng jong ka petai bon chi ki jaka ka jungi chi ki thai ngi jungi Sobha ban le documentation Lara bila kira ko jingye ka don ka wildlife sanctuary ne ka wildlife department ka jungi hangte po Meghalaya state Meghalaya bastang kan nu gin sayo ya kan ka state zoo hangni ka baba bon ha ki officer jong ka state zoo gin don hang tu ki bala ban le ya ka research ki bala ban pule ya ki bawan nang ta ka jingja ba pipoi ha ka di ka jaka kita ki sim pipoi ka di ka jaka bakrang bala ban pendurung ha ka map jong ka tourism Nang ta wa khot ngai we di pi kum ga society kum ga seng samla kum ga shrong ma pi na pleng jong pi ki long chua mon chua ki la yu i bhai kita ki bla tip jana tho i history kin dia dang ta ki sap gin sa gar wan sa don betalang man om man pha ya ki researcher ya ki research bo ki scholars bagin wat i ga history ya ka bakum no kita ki sem na ga wai pada ka perthai ki wan ban man jgo kai ban sang kai chakni ka jaka ka jungi Kenang bangin perlong ya ka kuwai na ki jakai Shanghai perthai ke tourism spots. Beri baru ki let sepo Kerala bupun na jakar bagi ki aga keteng God's own country. God's own country. Tahu syuang na keteng, that is the selling point. Kita ini ki selling point ke bamangi ya ka jingwan yang di sim kai ke selling point ke bagi laban ai. Kai ke selling point. Kabagi tourist ki bawa fair de kleng sorong kita ki ba eat ki sim ki dog ba eat ki marar ki ba julet kleng sorong kinyu i pleng ba hang teh pot so ki don kini ki abol falcon ki bon ban jungo kai ban kai chakri ki song jong pi lada ngi don ke history ka ba biang begin ayaki ni dei ban don ka no ka jing yu i jungi ki jing history ka ba ngi dei ban tip ya ki jingwan yu ki simang ni Hagi por ki banayu ki tarik ayu ki por ayu ki ayom ayu ki wan ayu kumno ki wan kumno ki dem kumno ki sa ki bam ki di lana ki tia ka di ka lom ki jaka jungi kita baro kendiat ki don kam ban le documentation ek ni ki sim ki bawan nabar ki bawan ban sangkai pangat agni ke area katang ke jongpi kalong sya kablakarku ya kene ke snong ke thau dau blei nong bu nong thau namar ni kham ji osngau hagino ki jaka bakin wan kisim ane kino ki marat ki bakin wan kindam agane ke jaka ni osngau penban ke basngau tenat benong bahaka snong bat akastit ke jongi kidon kumita ki jaisim ki bawan nakabar jongkari india bar ki bawan dam hagine ki jaka Kini kilong ki kiba ublei ula benta na benta ngi ki kon bereu bengin yo ki brokat meni i khnang ba nginla banri ban sumar ki imdei ban penyap lane ban siat lane ban pendo jaj no ki idei banri ban sumar ban ailat ki makin syong makin kemen kin snobha kin lekai spor Andalade por jaki bakin lena ai bakin lesuk amdei bangin wan hangne bangin penmensau lada ki wan hangne ngin penmensau iki kata kan long bangin sadu no pat sin kesngi kajing thmu ka jong pi kan sei so kajing thmu ka jong pi kan am kut no menta kesngi henry ka kerman skam ba kajing thmu ka jong pi kajing thmu ka babha ka jong pi kan yai teng nang ni Syakman Labun-bun senam ngayo asngaw syapang kani ka festival ka Amor Festival Falcon Festival Henry kaba sngaw pala pa de kalong bakibabun kibrio menta lesi kilaklet no iya kani ka festival kung magiliyo asngaw man de nakinong paniyan jong kani ka festival baki ne ki laitli ki seng
Kim Don Shu kata kalat kalenti ban peniat ia kena festival namar kibabun kijing kibaki kendo hakabidai ban pelong bat kena festival hakane janmit ngasu komen namar bangidon kumni kamtam kumal ong mene kumal keren mene nado basdang bangidon i minister be jongi iban ai ya ke jingkersan iban ai ya ke tikamon ya ke tikadiang kamtam bangin peteng ya kan ke jingira ke jongi nagamenta kan ke Amor Falcon Festival ke jing tmu jong kini ki lightly kiseng kalong banwanra ya ke tourism banwanra ya ke tourist ha kan ke jaka ha kan ke snong na kalian ke jonga ngal ajing mut yaki ngong ba pimdai berpendu ya kan ke festival kaba pila le malau senam henrei hidai bania syakmat ngai mensim yaki ngai jing mut yaki ba pidai balik kendu ya ki minister bat ngilalai sisngi balik kendu ya iba pol harin kata ngilalai bat kendu ya male badan burom jongi iba Charles Marngar hakatu kejing kendu ila kular baniarap henrei hadin pat ngayo sgau ya ke kubor ke ba iong ba ngamla banlai haga de sengi tingim tip nagai kadau digi dokumen pat bahadin ngayo biang ke phone call ka bas palat badon wei minister uba lakular hangi banwan haga de sengi bat ita ide minister ibadon lang bat ngi hangne iba al hek dai na kadau ngi so sorong ba kinangdon ki minister kiban simkhia haga be dei bat ke festival tinges kham ba ka jingwan jo fisar mentaga sengi kan nom sabai pirayo sgau ya ke jingye thu jonggi kun samla jong ke snong ya ke jinge ke baki kendu haga be dei ban peniat bat kaneka Abul Falcon Festival kibon ki jinge ki bai kendu kung ke snong ke barit ke snong ke ba kam da tibe kumno banwat kilat kilenti teleng ba ke jing sakhi ke jong phi haga ne ke janmit ngangai skam ba ke sram ke banangwan ngindang la ban pelong ke festival ka banang kaba khamhe bannya kane ngai iba nangdan subun gi jingduna sisa hagane ga festival dau snemo banangwan nginnaya trai rengkat bat kini ginong penia jong kane ga Amul Falcon nageleng juga seng indor rengkat bat hi bat ngange skam nageleng jong isat al hekru kumaila sakhi matagasngi ngai agi snem gi banangwan ro pindang don rengkat bat ngi